kublai ya pi baro sachi sen gip tiang subai pi ha kani ka pule khubor snap shipang balada ka dik sen ka bani kong ya pi pa pin snap ki khubor ki bangi pule man lagasni te sngu bha par lok ban like ba subscribe ya kani ka channel kum ka tak ka jingkar shan ka jong phi ha badan ki nong snap ngiyo aman sim kublai shipon ki khubor ba man takasni ka khadwai tarik risaw ar hajar ar puar kattu katni ki khubor no kin jat shai Rai ki Paid Khasi Garo jong kisau pui shnong haka thain langpi banne shamigalaya nong ston shipho tarik risaw ki Paid ba nong shnong jong kisau pui tili ki shnong haka thain langpi kan thop lang ki Khasi bat ki Garo haka chia lang ka bala long haka langpi menta kasni dakawai ka sur kilaya shem ya ka rai babaro ki shnong Khasi bat Garo haka te ka thain ki dei banne hapo ka jala megalaya Ya katai ka rai ki Paid ba nong shnong jong kitai ki sau pui tili ki shnong haka thain langpi kila IT ru haka senjuk ki nong senshar shnong bakin let ban pensngo bat IT ru ya katai ka rai ha u deputy commissioner ka West Khasi Hills district Hashwa ban stang ka jingpen bet put jong ka wat baar nakaliang jong ki senjuk ki nong senshar shnong ka thain langpi mentakas ni chpho tarik urisa kila let ban yo kundu ya UTC ka West Khasi Hills uba garat LSN dai ki ban pensngo ya ka jingkwa ki Paid ba bat IT ru ya ka rai ringkat ka jingi soi da ki Paid ba jong ki sau pui shnong Habaya kran chakilat pathai ko bor hadin balayo kundu ya UTC uba sel bilin lingdo uwei na ki dokhot jong ki te ki senjuk ulong Baka jingwan IT jong ka senjuk ya katai ka rai jong ki Paid ba ka longkum shibenta ban pentep lepa sha UDC halor ka jingsngo bat jingkwa jong ki Paid ba Khasi bat Garo ban sa ha ki thain langpi hashwa baka jingya pen bet put kan stang biang Ulong ru bana kaliang jong UDC ru ulakular ban shimkhya ya katai ka jingpen sngo jong ki Paid ba daka ba on sara ya katai ka jingkwa jong ki Paid ba sha ka regional committee khnang baka committee kan thup lang ye ki nong yalam shnong hima bat kiwei ha ka jingya pen bet put ya ka langpi sector Sa kani ka wei pat ka khubor dawa CBI ka KSKBUH halor ka jingsha asyat yap uba chas shillong shpho tarik risaw kasur kabri unyo trap kala dawa ba ka sarkar chala ka dei ban IT ya ki jing toket ha ka Central Bureau of Investigation ban toket halor ka jingsha asyat yap u General Secretary barem ka hinyo trap National Liberation Council u cherished to feel thank you Ka KSKBUH kala IT ya kador khas ha menteri rangba ka jilla u konrat ke sangma halor kani katkum ki kai phoj ka commission ngidawa ba ka sarkar jilla ka dei ban IT ba toket sha ka CBI ban ti banya shushu halor ka jingja bat ban penshitom ye ki badan kti la ong ka KSKBUH Ya kani ka dor khas la IT ru ha unong yalam kaliang persha u Dr Mukul sangma bat shakilai phunre ngut ki MLA ka ri khasi jantia Sa kani ka wei pat ka khubor Bu jingma ka surok hajan Dreamland shillong shpho tarik risaw ka jingpra ne lat ki mau bata pani tanat halanti ka badan haneng Dreamland hakandai lat kadai ka babu jingma halor ka yat ka yeng jong ki babun khamtam ya ki khllung ki khna ne ki temmen ki kru ki bayat lingba ka tai kalanti khamtam ha ka porslap na mar ki babun na padeng ki tai ki mau ki lalat lut na ki dong bata jong ki Haka joko poru haka porslap halantar lenti jong ka padeng ka chaka khandai lat kadai ka bala sakhi ka jinglong kti bat jinglang bami narut bata jong ki te ki mau Kumbala tip hi ka nikalenti ka long ka bala panan kam da ki babon ki nong let nong wan ki babe hala ki chong ki kam ka long ha ka thiet ka pet ne ka jingya lenti ban let shak ki kam ki jam ban ha ban ya lingba ka nikalenti ban mi isha so sun ne poi shamot front kum ta ter Ka khandai lat ka bala tip Paid ba kum ka police bazar lani ka pibi la jutip ba ka dei ka yet khmi jong ka sor shilong badda ki phau hajar ngut ki bre ki rum ki mi na kani ka jaka man lakasni kani ka jinglong jingman jong ka lenti yat ka dei ka babu jingma ha ka juko poru ka long ka bakta namar ka long ka jaka padeng ru na ka benta ki nongwan jungo kai perthai Namar umdan uwei ru ubaya ilat na kanika jaka long yo hapteng bawan sha kanika jala ki babun ki hotel ki jaka bam ki pop bat ki shopping mall ki dan ha katai ka jaka long yo Kalong ka badan kam ye ki bor badai khmi la kalong na katnat PWD ne katnat tourism bakin phai khmat badle ya ka badan kam khnang bakan kta palat ya ka ijat jong ka jala Sa kanika wei pat Ujor ki nong kershan ubba bendo sha kitnat election basam pisa hamadan riting Shillong risaw shphotarik Unong yalam balarim tam jong ka United Democratic Party uba bendo Matthew Lanong ulayathu baki nong kershan jong u kilalet ban ujor shaka state election department halor ka jingkeno sam pisa daki kertong ki bathmu ban yakhun ya kanika election banwan na ka nongkrem constituency
Kakenhun jengin na nongkrem kilalet ban ujor shaka chief electoral officer bakidan kibru ki basam pisa shikipat ba habashit bashai ong ubalanong. Uni unong yalam barim bah politik sulong bah kalai pautrik unai lor la sam pisa shiki basong basa hamadan rating ha indoor stadium da ukertong da kaba ong balale yakani hakmat ki pulit officer. Klamdaya thu we uba sampisa Henry uba bendo ula shuong ukurtong uba thumu ban yakhun nakane constituency ula sampisa kaleng saudong kenno uba lanong ula banrap ru dakaba ong kermen ba usi u unshim khia halor kajing ujor namar kapan khen ya ka code of election conduct ula kenno ru baki kertong dakapisa ki persang banthet na kinong thabut balada jet ya ki kertong tang nakadau jong kapisa kamdan jingmodi ai uni unong yalam UDP ulaya thu baki dan kiba lalit pin phai no ru ya kapisa ka baki chim phinlingo bat kendet ba ka jingsngo jong ki kam ailat banbu ya kapisa ula banrap ulong ba kapisa kam long baro bat om tharai batang kapisa on la ban job election la ban kedau ba ubalan nong ulami khmat na nong thamai malki constituency haki ar samoy menta ula rai ban kriya no shanong krem bat ula rai ban yakhun ya ka election arjar ar pulai walada yo ticket na ka UDP kattu katni teli ki khubor no nong san hima daka ap wanra ka sarkar ban sew tulop shaki asha shillong risaush phauterik ka sarkar Meghalaya kan kalalong kawai na kijela ban stang ban siu tulop ya ki asha ki badan ha kajela lingba ka ap ka balatip kum ka asha payment ap lingba ka tai ka ap menta kiladon kum bah nyau hajar ngut kinong trai asha ki balayo bet ya ka jing siu sha ki account katkum ki kerwo na katnat ka kot ka khia la ong ba ka jing siu ya ki asha ki badai kinong trai ki bahakmat e jong ka kot ka khia ha kishnong ki thau ka baki haban kedau ya ka kam baki trai man lau benai Menshua karukam siu ka slam bha na ka daw ka jingjrong palat karukam trekam de na ka ni ka daw ba ka sarkar jala kala pentrekam no ya ka asha payment application pan pensuk bat penstet ya karukam siu shaki asha kumta hadin balada palat prap ho kulur tingka ka jing siu ka basa teng na kalyang umentri rang ba ka jala ringkat bat katnat ka kot ka khia kilabu ya ka thong ba ka jing siu ya ki asha kan long tikna no nang ni shakmat klempen slam shu ong ka kerwa haba pen pau ya kani ka kong happy makdo ko wei na ki asha bahap hamoro PSC kalong ngadang shudap ha ya ki kam ki ba ngatrei mentau banailing ba ka phone jonga hi ko ong ru baling ba ka tei ka ap ka chingsiu ki yo no tang hadin chansngi haswa kani kalong ba ki asha ki haban ap ta ki banai ban yo ya ki tei ki chingsiu ba pher ki ba jupoi hadu uput ba ki haban mi madan la ban kadaw haneng baya katay ka asha ap la pentre kam haka jalla baro ka way nadu ulber mentaw snem bat hadu mentala dan hadu nyu hajan ru pu nyu ngut ki asha ki baladab ban register haka tay ka ap la pentep ru na padang kitay la dan hadu nriu hajar khandai spa khatsan ngut ki baladab ban yo ya ka jingmenjur bat kumba khandai point khalai kelur tingka kapisa la dab ban palat hadu menta Katkum kajing thu daw mission director ka National Health Mission Uraj Kumar SIAS ulong karukom trekam barim kalong ka bajrong bat shempor bha badan ru ba kakerdon ka ba kipoi hadu uput ba kajing siu ru kaslam menshwa kajing siu ya ki asha ka shempor hadu shispa arpho ni shispa san phosngi hinraida kane ka ap menta kajing siu ka shempor tang hapo san ne news ngi ulong Nalor kata ulaya thuru ba nalor karukom siu kalong ka bakloi bat pentik na ru ya karukom siu ka bakhut namar bala phabet bet sha ka bang account jongki asha ulong ru ba kane kan pensuk ya ki officer ha ki district bat ru ha ka jala bakin pet ngor khnang ba ka jing siu kan long bet ha ka por la pentep ru ya ka jing tep ba khamnya la ru ban pet da ka ba link ba ka website jong ka www.makehealth.in na ka benta kinu ki bakwa ban tep shushu Haba bandap shushu ka asha na mau trsha Western Hills ka kong judis setup kalapen kan mau ba kumno menshwa ki hapan up slam bha ban yo ya ka jing siu hadin bagila pha ya ka jing trekam jongki shaki asha facilitator Henry mentapat kalong ka bala ban pha ya rap wat haki khun ru ban pentip ya ka jing trekam jongka lingba ka teka ap ngam parla bha ban kam ya ka jing siu jonga lingba ka phone bat pun ka kam ngadang trei bet ha register Henry ka khun pat ka yarap ban kam ya ka ne lingba ka ap kalong
What happened ka jingthot ki court internet nakaliang Pulish R Marak District Community Process Coordinator jong ka NHM tura ulong babun ki asha ki stang yakatay ka jingtray kamling baka ap bat menta kalapan smuthu hadu katnu ka jingmento yaki ulong ruba menta kilayo bantip kumnu shaphang karukam siu yaki. Sa kani ka way pat ka khubor tang uway ni arngut ki padu jingshania ya ka sarkar MDA kren kop ujem sangma shlong research photarik Umentri katnat ka kot ka khya ka jalla James PK sangma ul ongkat ba nang jan kisngi shaki election ka jingkin no kimi persha ya ka sarkar hendai ban ong ba ki pat ba ki ladu jingshania kam dei satya namartang iway ni arngut ki balong kumta Uni Umentri ubadairu unong yalam ke NPP lapan pau ya kani haba jupap ya ka jingkeli haba ya dai ber ka jingdu jingshania jong ki pat ba ya ka sarkar MDA ka balalam khamat da ka NPP Katmanang jan kisngi sha ka election kum kini ki jingkin tho kimi hendai tang iway ni arngut ki pakran kumta Omdai ban ong ba ka dei ka jingkren jong baro kapor ka babyang tam ka dei ha kapor election namar ki pat ba kin let ban thap vote bat kin pen I ya ka jingsngu jongki laki pidyang ne kim pidyang ya ka jingle jong ka sarkar Bat hadian balapan bana ya ka jingmi na ka election manu bajab hangta kan sapau hi lakren kop u James Halor ka jingken no nakaliang persha baka sarkar MDA ka prankam bakala ya ka borsen syar u James ula ong baki bro ki basa hayeng ki kawang mau hayeng jong ki weipat Kinong yalam nakaliang persha ki badan ha ka sarkar buat ka jingsha kan no ki dan ha ki tu ki poru makiru ki dei ban ai jubab hendai ki bun kam ban kawang mau hayeng ki wei bat kani ka dei ka babakala ula ong Haba kali la ka NPP ka dan M ki MLA jong ki ban pendu tiket ha ka election banwan. U James ulong baya kani ka jingkeli dei ban jubab da u president ka NPP om da manga namar ngaru yala de ngadang pan tiket ban yakhun ha ka election banwan. Ulong baya ka jingpen bana ya ki kertong ki ban yakhun ha ka election banwan ki dei hadin ba ka election commission of India kalapan bana bat katarik ban penlong ya ka election hindai ki dan ru ki constituency ki balada ban pen bana ya ki kertong. Habaya day bat kajingwan penyeso ke MLA na kiway pat kiseng sya NPP u James ulong bau president parang ba jong kaseng uladap yathu bakindan ki MLA ki bansawan penyeso ha kini ki bnai banwan Halor ka jingkino ka AITC ba ka NPP kam syamla IT ya ki jingdut jingsep ha ka ECI u James ulakam ba ka seng kan bot kat kum ka an bat ki kerdon bala batha da ka ECI ha ka ba ulong ba ka AITC ka day banwar jingtip ha hashwa ban keno Paralog ngin say syampiang bat pihak ki way pat ki khubor khublai shibun ni phi na kapor sha kapor ya ki jingkershan ki jong phi khublai shibun